Kajingdon ki village organization haki shnong da Kajing Kershan ka office community and rural development si NRD block haki district paper lengbak NRLM kalong shisha ka jingker khu ka bakrao ya kilong kme kisam la kan thei ban yeng halaki jong ki chat da ka baseng yala ki kam ki jam kumju ru Kajingdon ki self help group hapo ki village organization kalong ra ru ya ka songsuk songsan haki shnong ki thao ha ka baklami shakmat banrat dingkhong ya ki kam snio ka banya kiu lang village organization ha ka shnong khli umtro ri boy district ka dei ka wei ka la train na banta imlang salang bat haka kan ritrik risau arajar puai kalayo bandrakhe ya kajingdap arsnem ka jongka hakani kajingrakhe lai don langru da UMDC kamauti uba Charles Marngar kumukongsan uba walamlat kharwan lang block project manager sumbut kongsan kani ka village organization kalala ban seng rutli ki self help group hakaba kalala ban seng yi kam ki jam ban kentiu yi wei hapreng ki jongki uba Charles nano sinyang ru da kapisa shaka organization ban pentulon khamba shushu ya ki kam Samari lum jom khela chan dangin shatmen de langin yale tolong kibala khe banchu long rao alaka jom kari ihon ni mo kokon samla kari Orkin hodang yakari long jongi Inom gedo haun Happy birthday to us, banyak yang lebih. Oh, happy birthday to us. Ya kan ikut por nak kalian ke jonga, ngapen pau, ya ke jing so kemen ke bakrau, ya ke jing temu ke babha jong ke sarkar ke jongi, ke sarkar kami ke jongi, kidan ke jing angnut, ban kentiu ya ke yok bukat. Dan kentiu yang kisnong kitau ke jongi, ya ki emlang ke salang ke jongi. Tiki lapet, kila perkat, ya no an IT. Ya kene ke kam. Ban pen keladur, ya ki emlang ke salang. Ban pen keladur, ya kisnong kitau ke jongi. Berka sorkar kami kelayu iba, imat, dan kambah ban ai kilong kami. Nak benta, makin teipak sa sisin, ya ki emlang ke salang, kilong yeng, kilong sem, kisnong kitau. Dia kata kadau ki ai keteng ke village organization. Tingi so kemen si kadai bat lengba jong ke organization. Na so kemen menyethu EP ba idon bon teli ki PO ki banglawan nado bangalong kum MDC. Hage jingdap sisnem, hage jingdap arsnem. Bon teli bat ngai judon benta hage ba bon teli ki jingdap snem. Ban so kemen ban UI ba kilok kimi ki jongi kila nang kiu. Na kapor. Agis nam giba matsual ada ngilet meeting ngiu iba kilo kimi kijongi isem jansem silian jai kersha silian ndai na kajingdon kani ke PO ngi kilo kimi jongi gila ele style ba asem marliang yuan sigi meeting ndai ta kata gombong iba wala menero long ke jingkret pai ba kilanang ban long chairman chairperson ban penia i kijingelang nang tade kiba bon ba ki group kimi syakmat ban ai ki jingruai ki jongki ki drama ki jongki ki ba internet ki ba shongkia ba ki ba don jingmut dikene kala ya rap ban kentiu kumno banginang ban trei haki emlang kasalang te kala long shisha ka jingmut toy ki ba kraw